Kipat ba jong kilay tili kishnong hapo jong ka Amlarem Subdivision West Jaintil District kilap yang sobha ya kinong ilam jong ka Voice of the People Party katana do President jong ka uba aden mela basay moit haka Patrick jong unay lor ahja apulay. Kini kilay tili kishnong ki baka party kalayo ban penlong jengalang ki kentup ya ka pedeng syakap nong bare bat nong talang kabari ka ketem jong MLA jong ka UDP umalakmen remboy. Utay President jong ka BPP ulayo ban pensngaw ya kanong rim trekam jong ka seng BPP ki badai halo bantre nagabanda ka ri bat ka jay benrew bat ru ya ka jelahi baro ka way kaseng kalayo ban pensngaw ru ban pensyai halo ka thong jong ka ban pen impan ban pen bahapat ban pen keladur pat ya ka jela Meghalaya ya kini ka jingpedang subhayo ba aden mila basayo moit lapen kre da ka Voice of the People Party jong ka nyaw Amlarem Circle hak bala ay subharu yaw ti urang ba da ka kho bat da ka wai Balay iseng ya ka Voice of the People Party haror ki ay kita kinongrim kay ka thong mo bangi gidon bat kumu kan penmento ya ki longbin ki mandin ki jeng meneng la kren hapo nong bare la kren hapo prengshap bak ke jingterban lagam dagi longbin ki mandin ki jeng karma ban syang hagakti jong ki seng leno karma ban syang hagakti jong ki seng bhalang karma ban syang hakita ki seng san purthai ka syang haga jingsta ka jong ki nong syang shnong kumno ki pusan ki perkat bakumu ki penenkam ya kata kapor kabadon kam ban sandur ya kaloi jonggeri bakajat dari bakata gade kapor hanga bangi jit ya kita ki nangalam giji ki bagi ong ki nong mikmat kumungi pensyong nongrim hawangi jit ya kita ki nangalam lalang yang shim bakapor election kadai tang tamasa banyak shobha banyak lek piknik lani banyak syongkali banyak kiade banyak boykot banyak baidai yenum poi shino kom ka jak dari kanu ka jak dari ka bakhan kadai ka badan ni ki nongalam ki bakhan ki nongalam ki basur kata ka jingit ka jong ki yala ka jong ka jak ka kinja ka jak dari khasi kadai ka jak dari ka bagi wan shaka pertai ban kamai ya ka hak Iwan syaka pertai ban kamai ya ka hak kilong shwa ban shwa jri kitemen ki kro lada de ban yak halal ka hak hukim ju salia kata kare ka thmai kata kare ka thmrai jong ka jak ka thok kam dam jaka ha ka jak re ka ji dai namal ka jaga dau hab ki ai banta ki sam banta ye ki khon ki ti ki ai ka na raktin kalane kala scam minta kalong ka slusi bagata ka hok kala sang bantlor baban sentuno na ka nombriu kaman briu ka jami ni dai ban yang sai sisin ban pin ki im ya kata ka hok ban yen dai ru ban kret ka ni dai ka chat briu tip briu tip play kom ka chat briu khasi hindai kulong kuma Hashwa bagaman kanyang tersan ka chat briu khasi kadai ka chat briu ka batip you play kabawat you play kabawat yang man ka jong play baradan kanu ka chinge la shrong atau la ying asem la ka et ka hima o ki wat ya ka tau yo dei ka tau no yo dei ka dawa yo dei ka tau ying don ka chat bri ba pin shong nong rim hagamon ka jong play nei minta ye mani play ka spa kamlele lalaga yap kalong din mandin tang banyo spa mga Dahil magla ko kipat pa miiken ya ka jirong kumbakalong menta kikatu kaningot kilaban reus pa Henry upat pa ulan ng hiyar arsot hagayo kakot Nalakuran dengan pendekat yang scheme, nalakuran dengan side assembly, pendek, barang side assembly. Kami nak jimto jadi fight program, mereka dia nak jimto juga chat beliau. Ini nomor kita tahu kipat ba jangan program.
kila ya ka spa shadin ba kila G ya ka Voice of the People Party kipai ba dong gram kim lagi babi bisa tama PI Kishimbek PI Kishimbek kipai ba dong gram kim jus ngobi Oton di spa agisnan di Bangladesh kila pasai upai ba dong gram di Islam ki Aija ki Aisha be haye malagasi dalek shalom di Isha nanta dawan nalum di Isha bamja nanta lade ke for election dalai kelipat kumnu try mo jok na kyong tep danyo na ka puling na dapat na action ring na chot Hakini ki kindiaksi in sabha naga sarkar bagariban wengo yegini ki chairman iki co-chairman iki consultant ki bolong tang dajing penserwa ya ka pisa patba lathung chairman iki baram election ukali diet umaile ni ka seng ka basilshar wala nurem uyo kam chairman ubam arlak lailak sipana apa mangi patba Nalar kita ngemdeng show kan ayla. Yakini hikam pun serwakai jangka sarkar. Indaru naga sarkar. Bagam dei bantung hagi TSC, but MPSC yagi briu gi baton hagi seng sang partai. Dei bantung yagi briu ba pek, but the champang, but interview yagi samla wakam ji. Nyemgua yagi samla wakam kinshale ben tanamar bagimdan kecire ba parti ka basinsha. Bapa kum kata ni je kon ni num ala bangange upat ba ai ke jingasha Kan ke jingerman bapa Voice of the People Party kan job ek MP election kan job ek MPC but ram artatin yin kurup ya galak yang lakam janga sinsha khadar halar bopra bawang ya jingala hamne kari